Bakhuid tong Dubai na benda Linda Suciang barang hapeng jing sitom Dubai na benda Gloria Sim badai ka Sngi kam da ka Sngi Lai spa lai putra Wan baru kuen men ko para Yaw Jisu naga benda ka jing don jongu hapeng jongi tongenang trang shu shu yabu bawun dup shim de pora ya ka jingim jongi ka jing long jongi ka jing tolot jongi bat ka jing pang jing shitom jongi bawun pelai du yangi na baro ka jinge bawun dup pelong yangi ki kun jongu ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen ka jinga e jongu trai jongi u Jesus Christ bat ka jingi jongu blai Lembat ke jingya sulak jeng men sim Bakhuid kindon rengkha bat pi barra Rengkha bat piru tongin sangesh por ko men ko para naga binda ki light jengi barra naga binda ki pop barra ki bangile bauji sun pen khuid yangi wan pen ti mai yangi bau nam siap haga donur ka men sim jengi daga jingit bashisha kenamba gindup yo ga jinglong jengu Jisu par habaro ke binda jeng jingim imdon jingidu Chris Imdon ke jinglong u Jesu Christ kabaya lampun sin yang isya ka pop tangen pan map Jesu be id hikai yang iban id bat pin roy ke jingid hapo jongi pangindup la ban pindu ya ka pop bat ke jing tingit para nga pala how blay padon bor para pada happy ko himen ko para Bangalale pop shibun dagi jim perkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat janga daga jingle palat janga daga jingle palat bakrau janga namar kata ngakar padi ke Maria Bakhuid kabaya isa kathi soti ya kiange bakiri khuid badia pi ko himen ko para benduai na kabinda janga how try to play jungi Ublay badan bor baro nisne yangi barandala ma pigi pop jangi penyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen Traiken rago blay isne yangi traiken rago blay isne yangi Traiken
Idwai Karpang Nagabindaka, Mega Bible Convention, Bakabor Jisu Nampao, Habar, Kibriki Wanchimenda, Idwai Nabinda Park Jimbin Kray, Nagabindaka Neka Convention, how Benai Ben One. Idwairu Nagabinda Bahara Kibriki One Ward, Yaw Jisu, Agajingim Junki, Kibapang Kibashitam, Kibayam Sonsi. Topai Kamashangi Koble, Konong Tao, but non Senchar Junkie Kie Barra, but I bang in Shakriya me Dakadonu Jungi Barra, Knamba Ngintip Yakabor Jungajimap A Jame, Dautrai Jungi Jesu Krisukun Jame, Uba Imbat Senchar Renkat but me, Haga Jingelon Kave Jungamin Siem Bakhuid, Ublay Junom La Junom. Amen. Kacing pulih nagasithi benengkong chang Paulus Bakhuid, Shaki Kristan Hakorin. Ko para to aingu shisha yakisap ki bakham kraw. Pan ngan kedau happy yakalinti ka bakham ha shushu. Ladanga kren hakiktin chong ki brew, pa chong ki angel. Henry habangam don yagaching e ngalong tang kirnong basawa. Lani kasyang kuriyaw pariu shaw shaw, ladang ngadon ya kasap, panyatu lupa, pangan syampang, ya gacing maya baro, pad ya gacing te baro, pad lada ngadon gacing ngej baro, kad hadu, pan kenria ya gilomba, Henry habang ngamdon, gacing ngamlong ay ruem, lada nga ay lut kat kabangadon, padladang nga ay la kamet pantang habangam don ya kaching ngam mentoy ay kaching kalong kabayay siya pad kabaspun kaching kampi hun lani le klew Henry le kam le kraw lani klem akor kaching kamwat mentoy yaladi kam khoi lani atnud kam kamen hagaching le Bom hog, Henry kashat kamen, hagaching shisha, kaching kayay siya, yaki ay baro, kaching shanya, yaki ay baro, kakarmen, yaki ay baro, kashat jem, yaki ay baro, kaching kam do no lanu, Henry kaching yat hulupa, kinkut, kiktin kitli kinjano, kaching tip kandu no, namar kaching tip chungi, kalong kabam janai, pat kaching ya thulupa chungi, kamlong kabajanai. Henry enda kawan kabajanai kam sadu no, menta ngadang kena, ngalakran kum ukena, ngalak perkat kum ukena, ngalak syampang kum ukena, enda ngalak kelalong urang ba, ngalak kentai no ikirukom kena, naba mentang yoi, Berngut bernget kum hakayit kmi Henry hakata kapor ngin sayo markmat mentang ngatip tang kanuk katu katni hakata kapor ngan satip pura thik kumbala tip pura yanga kumta kini lai kaching kermen pat kaching kiyaisha Henry kabakraw tam na kini kalong kaching Kaktin chang utrai. Sngi yaw play. Sam lai pulai nambar nhiều spa khát sa. Nhiều spa khát sa. Ngin rai antifon balai. Di mau trai tang ya Hallelujah.
jingi bok chuku. Hallelujah. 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 Utrai undon rengka bat pim. Kajimpule naka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kabram hame ko try. Ujisu la om but a ngan yanu jori ki bru jong kane ka pateng. But a ki yasirim ya ki kina ki ba shongkai ha ka yo ka jaka yo but ki ba yakren paramaki. Ngila pot tangmuri nagabinda jampi henre pim shimla shad. Ngila ruai benyao henre pim shimla yang. Naba uya anis baptist ula wan shim bam pu bat shim di wine. Te pi ya ong u shong soit. U kono briu ula wan u bam u di te pi ya ong hakami u jelanguit badu nong buait u paralog jongi nongulum kajana bat ki nompa. Lajar kata ya ka jingstat la pengsan da baro kikun jongka. Ka gospel jong utrai. Kachingara ya me ko tris. Ko himen ko para bayid hau trai Jesus Christ. Kejimpule mendaka Sngi ka kot ka ver yangi ban puson jiliu halar kawe kapang ka ba marwe kalong ka jing start uble ka ba mut ka jinglong uble ka bor uble ka ba penrandi ya baro ka ba penkuit ya baro ka ba penjanai ya baro ka jing start ka ba jisu kren kalong ru ka jingi du blai kumba ong u Paulus Bakhuid ha ka jimpule sha ka shti sha ki Korint u ong ka jingi du blai ka jingi bashisha omde jingi kano ka dur and ra jingi bashisha habang yus no jingi bashisha ka kadau shapang uta ubalong ubashisha na uta ubalong ubashisha kawan tuit ya ga jingid na uta ubashisha kawan tuit ya ga jingstan bad haba ngiyalong kawai bad kane ka jinglong ngiru ngin salong ke bajanai na kata ka daw Paulus Bakhuid ukandu ya baru ki bruyu lese pilong ki bruyu badon bun ki sap lese pilong ki bruyu badon ka jingstar jong ka perte lese pilaman long ki kon ki badon bun jait ki jinglong ka ba pe perkat lese pilong ki kon pe perkat pilaban le bun ki kam ka ba lese ka ba yarap ki wai ka ba mendoy ki wai Henry Paulus Bakhuid wang klam mendoy kita baro lada pimdon ka jinglong uble ka jingid uble ka jingstart uble khala ban penjana yapi ban perkat palat ya ka ba pilaman lemenda lese don pun ki brio ki bas no tengen haba kilaban le malu malakano kano ka Henry kita ki ju ki brio ki le ki no ki kamba ba habab ki pai sha wepat i himmen ne ipara ne kawepat i himmen ki para lesi ki les new ya ki wei hakawe ke liang ki le bhai ki wei hakawe pat ke liang ki les new ya ki wei lese habadon bun pai lese pilom bhata henre habapidon hayinga sem jambi pilong mar kompong pimlaban idia ki kon pimlabin idia utanga pimlaban idia ka tanga pimlaban ya de bahabat ki kimmen ki para henre habapidon sakawai pat ka jaka pilomba bha palan u Paulus Bakhuid ong kane kalong ka jimpang ka bangi kod ki bru bam don jingit beshisha ki don jingit
ne ki don kano ke jingkwa ban le kano kam Henry ki le namar kata ke jingkwa omde namar ba ki don jingi du balai lese haka school ka bangi pule kinna kam dame kinna lese pi le bun ki kam Henry haba pi pai shai ve pat parlo pimlaban id pimlaban map pi yeshun pi bishni lese haba pi ya trilang bat kano ke jaka pi don kato ke nukut ki briyu ki ba pi id don bon ngut ki briyu pi jingai no naki lese pi lamba start ban pende ki kam jompi haka ba yes no lang bat kato ke ngut ki briyu haka ba kindai ya bon bod u Paulus ba kudu ong pi le ki kam namar pi don sap Henry pim don jingi du play hapo jompi pim don jinglong u play hapo jompi lese bon sin haga jingim jongi ngi don kam ban sautu ko ki men ko para bon apadeng jongi ki kristan ngi im klam jingid ngi laban sautu kawai ka ken hon kaya kendo kawai pat ka ken hon ngi lese ngi peit eki daka jimbitar lese ngi peit eki daka jimbishni lese ngi peit eki daka jingtarai sniu lese ngi kran vein ngi kran tad buram namar ngi im hakane ka kejuk ka baminta don bon ngi kin hon kristan don bon ki niam kawai ka niam ka peit ya kawai pat ka niam ki peit kumno kawai pat uway uburiu uba peit da uway pat uburiu uba ngeit haka niam la jong ki peit kumno ki bishni ki tat kran tat buram ki bitari ki lese ki jingai na ki kim nushu ban kran si kendinru kim nushu ban pusam reki ki tandang ngi shaid late ban jingo iki buriu lese ngi late jingo habadonga jing yap jungi buriu hakino kino ki kalamper kino ki niam kalamper kino ki kinhun lese ngi late jingo haba kawai ka niam ne kawai uwe buriu banget da kawai pat ka jingait kaba wan ngi pe kumno ngi eat kumno ngi laban eat ngi laban pedia bon sin nga shait yo mat yakane ha ka ya kiyen lada ngi don kum kane ke jinglong ngim don u jisu hapo jongi lese ngi ong ngi baro ngi ngei thau jisu ngi baro ngi don ka jinglong u jisu hapo jongi lada manga bad mapi ngi don ka jinglong u kris hapo jongi ngi de ban don ka jinglong haki kam gi jam jongi ngimla ban pendu ya u jisu hapo jongi habang ya de badu we patu brio ne kawai pat ke brio ngimla ban buri ya ka jinglong u kris habangi kren badu we u brio ne kawai u brio kaba ngim itu haka jingim jongi ladangi long ki buriu ba buri ya ujisu kaba mod nga ong ka jingid namaru Paulus ba kudong lada pim don jinglong jong uble hapo jompi kie baro kaba pile khalong kaba tilli hapo jompi kam poida ye kam mindoy ye pidang pinjot yalade haka jakapin ban kane kalong ga jimma kaba buon ki kristan gi omad lese ngiong ka mehalia kade ka stage jong bon ngut ki kristan enre hadu kat no ngi don jinget li ha padengi kristan ngiong ngi mane ya uju jisu enre ladang ngi dong ngi long ki ba id ya uju jisu balengi don ka jingya ka jia balengi don ka jingya pe jing mod balengi pe iwe pat kum gi nong shun balengi pin khalad na kane ka jingi jongu ble ha ka jingim jongi ladangi pen kalan na kane ka jingi do kris ka jingem jongi ngi khandangi ongi long kristan ngim de kristan ki bade bandon ki long ki brio bade bandon ka jingi bi jongu kris ka jingi bi jongu kris ka ba u Paulus ba kuduang kalong ka jingi nagata ka daw Paulus ba kuduang habangi duwai habangi trang ka jingar ko jongu jisu ngi de ban trang naga benda ka ki ba kham shaneng kabash kam shaneng kalong ke jingid katap ya baro ke jingdona jongi habangi snodam habangi snobitar habangi bishni ya kiwei habangi tarais ni kiwei habangi sno jaitu ya haga jingim jongi ngide ben soto ngadona jingid ubale ngadona jinglong ubale haga jingim jonga ladanga im komne
uble itushu ianga ujisu itushu ianga tengi de bandon ka jinglong uble na kata ka gospel mendakas ni ka karan sepang ka jinglong jongi brio ki kum ki kinna ha ka jaka yo ki akran paramaki kalam soltu don bon ki brio ha ka por jisu ke la kentai dia jisu kila kentai tu ki ong kawai ke liang ki dia uble ki ong kawai ke liang ki mane ya uble henre kawai pat ke liang ki kentai na ujisu ulang ka da ka shinjong ka jingid kalam dia ujisu kalam pedang ya ujisu kalam perlong ya ujisu upadeng do janga jingim jangi ngimla banlong ki pasai so ha ka jingim tengin ngokul mar kum dikinna yo ni keren laipo rukam kalam ka jinglong kalam ka jingi do palai ko himmen ko para tongin pediang pura ya jisu man gasngi ngi de bentuai jisu pin ro ya ka jingi ite haki kamachangi haki shindur jangi haki skor jangi ngin yusno ya kie baro kabalaban tau jisu hapo jangi ngin peit ya kie baro kabalaban pinwandur jisu hapo jangi ngi mudur ya kie baro kabalaban pelong uble hapo jangi ya kie baro ba percaya kata ka jim pelong uble ngi deben kentai lem gomda ngi nemyo jingir ngi nemyo jingar ko na jisu tongin duwai naga pinta ka nega jingai ha ka nega yukirish Bakhuid tongin berteli ala dai da rangkat bad baro ke jing tolat ke jing dona jangi jisu be id pin roy shushu ya ka jingid ba shisha hapo jangi bun sin ngi im kalam jingid ni im haka niam kalam jingid jisu pelong ngi ikun kibakit kibaba ya meman ka kelip mat kanam ba ka jingid kan roy hapo jangi ban kudup ya baro ban map ya baro ban yarap ya baro ban lebha ya kiwei baro en yaro ya utrai jisu Christ tangin plai ka jinged ka jangi nganget how play babajan bor boro long tau ka bring ka kindau ha Jesus ku na marwe changu utrai jangi ya bala puna min sim Bakhuid ya bala khana ka Maria teisuti bala shale bein Pontius Pilatus la sanar pna yahu ulaya platep yahu ulahia shakibaya hakasni ka balai nami pande kibaya ulakiu shabene ushang shakamonu play upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari kibayim bat kibaya nangaid homen sim Bakhuid haka Balang ke atolik Bakhuid haka jinya silo kirikoid haka jimap ikipop haka jimi pat kedok haka jingim bam chekut amen Laispa propusan duai ko himen ko para baka jingknya jonga ba jumpi khallang ka papriang hon hau blai upa badan bor baro go try pring jing kya ki ti chong pi ka ta ka jing ro ka buro ma kar jing chong ka jing toy ngi ba ka Balang Bakhuid chong pa ro we
topet daga bas bun ia ke jing karpa jongi ko trai padha ke jing spoon jamme topediang ya kini ke jing tarwa kinia jongi shakri jamme ba kumda ya ka ba mangi shimet ngila tarwa shaka buram ka kerteng jamme kan men doi naga benda ka jim penim ya baro da ukris o trai jongim Amen. Utrai undon rengkad bat pim Engkabat pil. to kentiu ya la ki donut Ikentiu ki shau tong ingu ya utrai ublay jongim Aishong hok bat kate. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu ya me ko kendrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jinga ro jongi pin ban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ka jinga ro jongi kim pinyare ye ya ka jing krao jame henre ki harap yangi naga binda ka jim penim lamba utrai jongi Jesus Christ bat kumda rengkad bat ki kin kon ruai jongi angel ngi ro ya me bat ngi pen bana daga jing komen tuwai na do ka tonut pen roy ya ka jim pen sle jung men siam Bakhuid hapo jongi pangin dup roy ha ka jingi du Chris kumba ong Paulus Bakhuid lada om don jingi du Chris hapo jongi ngin long ki batli kalam yo jingar ko ublay unam itushu yangi tongin tuwai na do ka tonut bangi don kata ka jing long jong ublay hapo jongi dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jing Bakhuid barong namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umensiem jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongo trai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yahu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka baingo yame ulakdia yahu badula ai halage senran u om to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti naga benda jumpi haka ju keru kamendala la yabam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka halake senran u ong tu shim batu di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai badbam jikut ya ka bayan penmi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimmap yakipop toleya kane ban kan mau yangam kasnam bakardor jangu Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yake men siam adim pen Bakhuid pen koi pen kia yangi ki bapang ki bashitam yada yangi na ubamen na ki kalam
Kajimaya Jongka Jingit Katasin bangi bamdune upu Bangi de nagane kakure Iben naga jingyak jong megostai Tatadu Namar kata, ngi ki bapen menda ya ka jingia bad ka jimmi paat jangu. Ngi tarwa hame ko trai upu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da ai ngoi dem, namar mela nyu yangi ki babit, ben yang hakama jamme bad ben shakriya me. Da ka bas nge varid ngi kar paad me, bangi ki bayo binda hakamet bad ka snamu kris, ngin long, ki bala penyat lekhawe da umen siyem Bakhuid. Token mau ko trai ya ka balang jamme, Kabala priyang hasatala kaparte, but penjana yaka haka jingid, Renkat badu Francis uppa Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but bahar kiling do, but kirinium. Taken Mawkhlam ro yaki himmen ki para, Shinrang bat kinde, Kibela yotia daka bakermen yaga jimmy pat, but ya bar kibela kalad no, Haka jingi sne jamme, topediang yaki shaka jing shai kakama jamme. To isne yangi bar yangi karpadia me, Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jongo ble, u Joso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baru ki rikuid ki bela penskova me. Pateng la pateng, ngilong ki babit binyo binda le maga jingim bam jikut, but bangini ro, but pendon buram me, da ukun jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayupa badan bor haga jingelong kawai jungamen sim Bakhuid barok aburam bad ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para tongin duwai naga binda ke jing dumu jongi kamda me ke jing kwa jongi ben roy haga jingi du Chris but kum jurung itu duwai naga binda ka mega Bible convention but duwai ru naga binda ki bapangi bashitam paro ki bakarpad I kakane ki Eucharist Bakhuid naga binda ka jingai kerpang ado jongi koppa jongim ba hamaning kalonga Bakhuid kerteng jamme kanwan ka ima jamme kalonga mon jamme akanda kumba hamaning to ayang iminda ka jimbam jongi ka bahala kasni patama yangi grangkhang jongi kumbangi rungi map ikabales niyo yangi padwa delam yangi shaga jimban shoy henry toperlight yangi naga basuniyo Top light yangi karpat ko try na ki jing siniu barra. Ha ka jing spoon jamme, tai jing suk jing sign ha ki sngi jangi. Kramba da ka jingera ka jing isne jamme. Ngi light bara bho na ka pop, but ngi yo jingeda na ki jing jinjar barra. Kat bangi dang up ke me lindi ha ka jingermen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ. Namar ka sume kalong kaima, ka sume ka buar ka buram. Shalom lai shalom. Kotrai Jesu Christ meu bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jinget le kawai kat kum ga mon jamme mami uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk kotrai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat pim dap daga jingi du Kristo ini ingu markelia Dukun lang bro dubay Bekit ki poverty Usyok senay Hakumi ukon lambro jongo bale
Hakami Bakhuid no ka pop jang ka parte. Sukito ke bala kot shaka jingawai jang ukon lamborot. Okatra namlong kusang hok mamandrong ko kaying jana. Bakhuid. Lait-ïa hadu kata katai kaparte. Pamelapha yaukun mamarway. Nagamita chugi. But penim ying. Jisubenid. Melango play changi. Ubadam dagachigid. Jisuben slide the mai. Yangi such a scene. Dakanegachigid. Katbangelayo pediang yame hakakane communion Bakhuid. Hagane communion with CM. Don board sin haga jingim jongi ko Jesu. Ngim don jingir satya. Isi gibishni. Itarais niyo ngidong. Ngilong gidaw jonga jingya pai. Ka jingya bishni. Jesu bay aid. Tese halo jongi haga jingir bay shisha jame. Pangindub pinjanai shishu yaki kam ki jam jongi. Ka jingim jongi. Ka jingya day jongi hagi kasem jongi. Ka jingya day jongi bagi parabariyo. Shimti pura yagi jing talon jungi barno kindi buram yagi ko Jesu pen goy pen khia yagi pen kalain boring e Jesu I mean CM yagi hagane kalema pagin stand to mine no ka jingim jungi vai pai vai ta yagi priya baro badan hapadenge jing sosi ta yagi priya baro bayim kalam jingit ka jame ka jingit be shisha jame ta yagi priya baro kiya bita kiya bishni ki long ke dao jang jingya pai ke jing john ke jingya snam men ta yagi barno Penjarai ko Jesu daga jingir jame Shimdi pura ko Jesu I boring ko Jesu I boring ko Jesu Hallelujah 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 Hallelujah
hallelujah. Jesus, melonga tolong jaga jengit, penslay yang daga jengit, penslay yang daga jengit, yang kemadi kishkor, kishindor, yang jemur jembarka jengit, kamet kapar jengit baro, bangilonga tolong jaga jengit, kumbalong mame ko Jesus, ay boring way, ay baga berte baro kabe kandap daga jengit ko Jesus, man kay brio mat gijait ben rio, kinang dap daga ne ka jengit ka jame, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Dying iko Jesus, men guiding iko Jesus, men but men see him in the hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginya tuwai. Ngikar part ko try to ai baka jing tre kam janga jingais buon na bening kan shimdi ya ke donor baki medjungi kum daba man lapor ka jing snow jungi henre ka bor janga kan kam tre hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon ring ka batpim ble badon bor baron karkoyapi uppa barukon baru men sim Bakhuid ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babah jung utrai da ka jingim ka jumping Iso yau ble. Sanspa arpau. Come jong me ki bakrabo tra. Amen. En je roi het raai Jezus Christus.